khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka National Hynñiewtrep People ha ka sngi Palei ka taïew ka la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka NHP West Khasi Hills, ha kaba u samla Demand Star Lyngdoh, General Secretary ka NHP Central Body, u la shim ïa ka bynta ban pyntian smai ïa ki nongkitkam. Ha ka jingdon lang ruh ki nongkitkam ka CEC, kynthup ïa u Bah Carlos Bon Nongbri, Vice President NHP CEC. Ha katei ka sngi u Bah Aidon Singh Nongsiej kum u President bad u James Wahlang kum u General Secretary lem bad kiwei pat ki dkhot, ki la shah pynlong kum ki nongkitkam bathymmai jong ka NHP West Khasi Hills, ha ka jingïalang kaba la long ha ka hall jong ka ophis u Syiem Nongstoiñ. U Bah Carlos Bon Nongbri, Vice President Central Body NHP, haba ai jingkren la kyntu kynpham ïa ki nongkitkam bathymmai, bad u la ong ba kum ki nongkitkam ka NHP ki dei ban don ka mynsiem ïatylli bad kim dei ban don ka mynsiem khaweit, da kaba ong, lada dei ban ïap ha byndi, ngim dei ban don ka mynsiem khaweit na ka bynta ban ïakhun ïa ka mat kiba ktah ïa ka jaitbynriew. Kum u nongïalam jong ka jaitbynriew, na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam ïa ka jaitbynriew, ngi dei ban don kawei ka mynsiem, bad kata ka long ba lada ngi dei ban ïap ha byndi, ngim dei ban don ïa ka mynsiem khaweit. Ba lada ngi dei ban shah thngan, ngim dei ban don ïa ka mynsiem khaweit. Ba lada ngi dei ban duh ïa kiei kiei baroh, ngim dei ban don ka mynsiem ban duh jingkyrmen. Kumba shait ong kat shaba nga leit, ba ngi wan long briew ha kane ka pyrthei dei tang shisien. Kaei kaba phi don ka thong ka jong phi ba phin buh ïa u mawnongrim, ïa ka nam ka jong phi ha kane ka sla pyrthei, na ka bynta ki pateng ki pakit kiba wan? Kum ban shu ong noh, kumba phi ïohi shane shadien jong nga, ma ki ki don ïa kata ka nam, ka pateng ka pakit, haduh ka pateng ka jong ngi. Ka Ïeng Nongbah bad u Tirot Sing ki la ïaleh khlem ka jingtieng, khlem ka jingsngewsih. Haba ngi wan long briew ha kane ka pyrthei, haba ngi la tip briew, ngi la tip Blei, ngi don em la ka jong ka thong, ngi don em la ki jong ki jingmut jingryngkat. Kumta haba phi rung ha ka seng NHP ruh, to neh nongrim, to skhem mynsiem, to long shlur, wat tieng. Ngi ruh ngi don ryngkat. Ka seng kaban ïashrut para seng bhalang, hynrei kaban ïatrei ryngkat kum ki samla jong ka jaitbynriew. Samla jong ka NHP, naduh mynta ka sngi phi la rung, da phi leit phai sha ki jaka ba phi don, ki shnong ba phi don. Sngewbha wat nym interfere than ïa ki kam shnong kam thaw. Hynrei phin ïatrei ryngkat ban ïamir jingmut. Hynrei u nongwei u wan ktah ïa ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, ïa ka khyndew ka shyiap ka jong nga jong phi. Ngin mih shaphrang, ngin long ki khlawait ka ri khlem tieng khlem reit. Jong phi, ba phi la kren, ba phi la shimti kam president, ba ngin don ka tulop ban ai phi, ngin don ka bainong ban ai phi. Bad kaei ka jingthmu ba ngin rung seng bhalang? La bun ki seng bhalang te. Ngi la don ki seng bhalang kiba lai khujai, haduh ba ka la mih ki jingcomment hana ba ong ba imat hapoh Ri Lum Khasi jong ngi, ha man la u seng bhalang u don, ha man la u samla u don ha ki seng bhalang. Ki briew kiba nabar ki kynthoh ïa ngi ki nong Meghalaya, ki ong ïa ki seng bhalang jong ngi hapoh Meghalaya ki dei ki seng lehnoh. Hynrei ong ïa phi, ngi khlem long ki lehnoh. Hynrei ngi dei ki nongïada jong ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Ngi dei ki nongïada, ngi dei ki nongïatur. Namar ka seng jong ngi ruh ka don ïa ka thong, kata ka long ban dawa ïa ka sorkar ba ki dei ban ai beit ïa ka ILP. Ban dawa ïa ka sorkar ba ka ktien Khasi jong ngi ka dei ban rung ha ka khyrnit kaba phra. Ban dawa ïa ka sorkar ba ki riti synshar, ki dustur, ki barim bajah ki dei ban neh. Ban dawa ïa ka sorkar ba ka bhah kam thung kam thung jam ka dei ban long kaba ïa ryngkat ïa ka jingdon briew ka jong ngi.